ngimla ban shu ngap la de ban shu pet ya ka tu jing sa prank stat jong ka we na ki tu ki video ka ba le ba he jong we ubriu ubala jerong keti ubala tha ula kura bat berngamru ban sei da kata ka sulai yang tu nongnya sumo dan kalian ka VP yut wing ni penrem jur habidei bat kani ka jing le ba he jong tu ubriu bat ha ka ju ka por ngi kwa ban bu ka jing keli ya ka police department hatu filale yu ya ka tu ka FR ka bala file da tu nong sha sho hatu fila penstat bat hatu fila kem em yo ni ubriu ubala le ba he ba hadu ka tu dan kalian ka jungiru ha ka ju ka por ka yut wing kamla ban priang ya kitu kijat brio ki badon kum ko jinglong le ba he ha ka imlang ka salang ka jungi kan bu jingma ya ka imlang ka salang ka jungi kan bu jingma ya ki patba kan bu jingma ya ki ret kiria bat dan bok ba layo ban ring ya ka tu ki video ba uni ubrio menta lat petchu ulangat akti kaan bat kaan ka di ban penstet kade ban kem yu bat lada yo ban ring na tu ko video ngatrai uni ubreo ula asu lat suk bet tena kaliang ka jungi ni kwa ban bu jingkeli bahatu ki breo ki badon ha ka bor hatu kila ban le ka ban set hatu kila ban shu berngam merset ban shu tha ban shu tlasi ban shu sho ye kiri upat ba lani ban shu berngam ban sei tiar ban shu sei gon nyitip ya kata ba kibril ki badan ha kabor ki bedon ki be jan bat kibril ki balong he long han kila ban le ka bomon dan rei na kaliang ka VP yut wing ka jungi ni kwa ban pen pakaw kum ni ba kani ka culture le ba he jong kini kibril ki badan ha kabor lani kibril ki badan ka jingedai bat kita ki badan ha kabor ki badan halor ba bonsian ki shit le ba kum ni dan na kaliang ka jungi nginum aila na kaliang ka jungi ngin yang ba upat ba ngin yele kat pala ban yarap yu pat ba khanang ba kini ki ke boro kin du jan hapo kari ke jungi